Katam kajoki kimawan panjing kersan biang napi ngijit iki tang san snem ne kila yo extended term shi snem nriu snem kini nriu snem kila le ayu pada kila dia pembannya ka jaka ka jonga jong pi kala da peni ya ka kot kala da peni ya ka kot kila dia pemban ya ka kot ka jonga ba ka jong pi bat ha ka ju upor pada ngong saliwan ha kini kin nriu snem ngin se pai kai wat ka arti ai se kan utli ki trading license bakila ai pada Syah kita ki bamdai ki try muluk ngin se syai pat ba ki kam it jat benriu ki keno yangi ki keno yu presiden jongi pat ba nai nganong kabat jong pini por kam ta ha ki riu benai bo ba ardan ulong kom siam pat ba ula pen khoj ula pen bet ula pen multi ya kayo du bakan long kata kayo kom balabu nadu umen barim kayo jonga jong pi ka pleng ja ka jonga ka jong pi bat pat ba ngong dai bong ma yo le si don na preng jong pi ni ki bari ki dong song yo pitep kham ba ma pi ngong la da ma pi ru pi kwa ban tep selek seo saya keren baki nong song yo ken saya thu ya pi pat ba ka e bu ba ardan wale na kam ta joki hapo ki henriu benai bu ulong usiem tang henriu benai pat ba om tang kata ha ki henriu benai bu ba ardan ulong kum siem wat tang ka wei ka trading license pat ba claim issue oh kam it jat ben riu kita ki wei mo ngangi don u presiden rang ba jongi u balong kenduksa na kamta jongi bat namta jonga jongpi bat ngi dong kam pat ba ya unong yalam jongi u bakom u presiden rang ba jonga bat jongpi o ki penpur seni setai banong o tu ba arden de u ba ile bahe u bale marwai u ba i diktator mo o kim dan daw te ngasus nei namar kim dan daw banong ba arden lo shat ikajat ban riu kim lap la kim don daw nong ba arden ula bamsap ula tu ikapisau pat ba kim don daw pat ba di nama ta daw tangani ka daw dapat ba arden tu ba ile ba he kan mo dapat kerkom yat kerkom keren jinglong briu te mo lala ka jong jinglong ngale se kerkom yat ka ba kham i jem nei pet ba arden par kom yat ba kham i e o ki pet adi te mo la yo daw o pet ba arden pet tang kerkom yat se dan ba o ka dei sya kan pet tang kerkom keren se oh dei syakan ani ga ui ba iklo uba so hangame oh bale diktator kiom mo ki serang ban pengop yu pat ba ringang ong ke di pat ba kataru ngalajan ngop pat ba sya bangan join politics ki don ki bala penso ngala perkat ngan join chenu ngan join chekni parti situ parti ngala pet keno rim ong la ihap kini ke parti lamut benrung ari ngapet to presiden bagi ong ta presiden bolong humta ya kal simpur ya dia bakat du abang la nyo abang la pet compare ki nong lam baro ngalap ba udang la uni banyak kita ki wei pat kiliter baka pinya so pat pai ba ngani thu ipi hadien mengalaya tre ringkat bat ba arden pat ba ngam syem me kata ka bagiong ubale diktator uba sarong uba klo uba hangame ngam syem pat ba kanu karai kan mau baka voice of the people party karai pat ba karai da ka jingarai lang mdai barai marway namar ka voice of the people party pada ngiatrai kum sipara nga syem ba arden kumuhun men rang ba jonga ban ngikloy ban trai lang kum sipara ban kentiu ban yeket ban ba ya kani kejing e jog jat ben riu tar ki ong si sam khumut pat ana si sam khumut ngin se pet kai ki e kita ba pi ong si sam khumut ke e bangin le larangi don ha ka kerdan kum ba pi don menta ha ka sarkar ngakwa e bu pet ba on pensiong no ya ka voice of the people party hakabor namar kini kila sunyom bet pat ba na nado bajop ngelas tu lupa baka sarkar MD kanum ailat yang ibro sangut ki MLA jong ka voice of the people party bat kham tam pat ba ya MLA jong pi nang ne na po molai namar ki sotu ya ka sur bat ya ka bor ka jong no molai ki sotu ya ka pat ba bat ken persang ban peni ban knyot ban blok lut ban pelong ban peni bau MLA udah bomler kenang bapak ba ken penduk mensim ya ki wei pat kinong kersan sa ki wei pat ki konsensi kata di kebut ke joki ada ngatit scam pat ba ngadon ke jiksane api baro iwi pi wei kinong senong joka mot siar bat joka mulai konsensi hi baro wei pat ba unong kersan joka voice of the people party pi kersan nga mdai bangawan penbit ya pi mdai bangawan pentame pi mdai bangawan banong sim kani si hajar